Kaburam bat ke Jingpuson buram baro kalong shautrai unong pendem berunong siu spa jongi. Hagri kesgi ngin lay ban puson naga ktien ke jong blay. Bat ngin ya puli naga gospel ke jong Yohanes kalanong ke bakatsan. Kadkot ke basan. Ki kintien ki baong mga ngalong uding sawan. Mapi kitnat. Utau bayay ne hanga bat mga hau utau seisoh shibun na baklam mga pimla le eruem. Hagar khot ke benriu lara ununuru yene hanga la jubret no yu shabar kum katnat ke balayap stai no te ki lum yaki bar ki bret hading balathang yaki lara pi yene hanga bar ke ktien jonga ka yene api yak ek eru ke bapiman penpan te kan long yepi. Hagri kesingi de ben puson leng bagini ki kintien ke bau Jisu Kristus. La penyesriem da kini kedur ha ke bau Jisu Kristus ulong uding sawan. Kat ba mangipat ngilong kitnat. Kum bangitip ba katnat kesno hauding ba. Balara kani katnat kesno hauding ba kanla ban seisoh. Inre lara katnat kamshim la sno hauding ba da leleru kanamla ban seisoh. Namar ka bor kadai kebetuat na uding ba syakitnat kaba ai bor katnat bakan la ban seisoh. Nomor klem ke bor na uding ba kani katnat kamdon bor ru ban seisoh. Baru Jisu Kristus wang ni kintien klem mga pimla ban le eruem. Bun sin ye kren sepang kejing seisoh ha kejingem hinrengem tep kumno ban seisoh. Larangi persang dalaga jong ke bor ting kawan kejing penrem. Kadau galong namar bangim shim lala ya kaban long kumba ublay ko angi bangin long dalaga jong ka bor. Di henry hagri kesngi piran kamban tip ba ublay shim labo bangin la ban seisoh dalaga jong ka bor. Ublay labo ingi hagri ke pertai bangin seisoh tang ladangi sno hau. Larangi don kejingnya day badu. Kabor kabanau kan tuat hangi kajimi jong kata kajingnya day kan pelong yang bangin seisoh. Dan kata kedau tungin sengek no ia kaban persang dalam kejong kabor tungin sengek no dah kabangin pet shalade na kabanta kajing seisoh. Pemdan kamban kuslai na kabanta kajing seisoh. Kumba katanat kamdan kamban kuslai kajing seisoh. Kaya bakatrat kadan kamban le kalong tang bakan shu snobet ha uding ba. Jisu Kristus wang ini kekentien ba ngidon kamban yaine hau badhaga ktien kejongu. Kumno ngisno hau try daga ba yaine ha kejinget bad yaine ha kaban apkermen ha ktien kaba ula keren. Yaine haga taga jinget ya kaktien kaba ublay ula dap ya kaban keren haga jingem kacungi. Da shisha larangi yaine nginla ken ban seisoh. Barkani kajing seisoh kalong kabadon kam namar kaktien ublay kong lada ununuru seisoh ulong tekum kutu ketenat kabalayap stai no. But ya ketrat ke belayap stai ke besak kalong tang ban bret no hading bat bantang yaki. Di kejingem ke junga bat jompi kam day na ke benta bakan syukut ha kejing yap stai. Reu Jisu ong pipim shimla jiet janga ngala jiet pi bapin seisoh. Di dendek tak kedau hagar khot ke bakan reu Jisu ong ini kentien. Pi pim shim legit yang ringa ngala legit je pi
ban ngalatung ye pi ba pi penyo ye let ban seisoh ban bau so jung pi unyo ye ne ban hake eik eru ka fin pan da kupa ka kerteng junga una happy de hakni kes ngitu ge let ya ka bangin shim ye ge khtin ge jong blai kumba kalong ka baning kong in sngau thu banala de nyemla da leleru ban seisoh ka baar ngidan kam ya ka ban sno au try leng ba ka khtin ge ju leng ba ka jinget ke jungi ha ka khtin ke jong ban leng ba ka jinget dei ke jungi badu ha ki jing duai ke jing ai ngo te ka balang ngidan kam ban ken mau ka jing seisoh kam dei nangi kum tangim dei ban khuslai na ka ka jing seisoh ringiran kam tang ya ka ban sno hau uble lo jet ingi uble lo jet pi ba pin seisoh de to ble ka jing sok on ai bore pi hari keski ba pin long ki bre ki ba seisoh na ka ban ka buram ka chungu amen.